Voice of the People's Party haka kerwa balapha haka nyotrik unai wieng arja absan kala penremjur ya ka cingla jumpor jongko sarkar MDA ya ki nonyalam bat ki dikhat jongka Mikhalia Commercial Trucks Owners and Driver Association ka cingbom ka cingtiet ba ka cingkam kalong ka kam le jubor ngadai ban penrem daparo ka cingle dan bor bat ka cingle ruklaw ka sarkar kelawan ra ya ka cingtieng bat rit mestiam ya ki nyong shnong jong ko shnong maru kanang khamtam kilong kemi bat ki kena ka kerwa kala ong syuru ba ka sarkar MDA kadai ban kan mau ba kadai ka sarkar ka bala chiet da upai ba na ka banta upai ba om na upai ba na ka banta ki he sai pan chu ki khana shna do bilan ka balungo syushu kalong ba ka sarkar ka ha ban MCTODA la kum ki VPP ya ki kali company ka ne kar kom le ka sarkar kam dai ka batmai bat kumban syup kan mau ka kerwa kala ong bak sarkar MDA mensyua kala tiet la bom ya ki pai ba ha ka por ban penlong ya ka cing sngo pai ba ha ka bai dai ba ka cing pesngo pai ba ban pen he ya ka karkhana shna do bilat hatang sky ka ba ha East Jingiakhih district kum churu kala ter bom pen sat khmat ya ki nei kai bat ki nong de dukan ha ki por ban syua kum ta na kaleng ka parti ha ka kerwa kal ai khublai ki pai ba nong syong shnong jong kamar kenang ki bayeng bani le persya ya ka cingle don bor ko sarkar kane ka pinuksa ya ki weru ba kamdai bandon ka cing sensya don bor ha ka ri sensya pai ba shu ka kerwa kal ong ni kwa ban bancur ba ka jingiakhih ba chai chai ka dai ka hok long breu man breu jong ki nong syong shnong bat sarkar kamdai ban ju roj ya kata kham tam ha ka ba ka cing dawa ka long ka ba syung nia kum balong ka cing dawa jong ka ne ka kan huan kum chu ru ni dawa ba ya ki nong yalam bala syakam dai ban perlat mardor ban perlat lut ya ki na ka cing doi persya ya ki ya ka kene kerwa la tho bat la soi da bat skam marbo nang ai ketien jong ka Voice of the People's Party bat hang nei pat kami shibun ka cing kali ya upai ba babon balang jong kari kasi ba chen dia Hato shaei kiwei pat ki Seng Riewlum kham tam ya ka HSPDP UDP ki badai ki Seng Riewlum ka ba maki kimla ban a jingkyrshan ya ka ne ka jingiakhih ka ba ka MCTODA kiakhih na ka banta kari ban na ka mata ka chat ban riu ban imlang ukhun kasi ukhun khara Hato tang ka VPP se ka kloi ban ai ka jingkyrshan ni ki balai kiwei pat ki parti kimla ban ai ya ka ne ka jingkyrshan haba maki kidai ki Seng Riewlum bat ayu pidan bandang halor jong ka ne ka banta phila man pen sngo ya la ka cing sngo ko jong phi lang bagi comment section khum le shibon